Na Rympei U Hynñiewtrep, channel daki paidbah, Bri U Hynñiewtrep. Kador bar senong preachernat, dah kabaya lambat kador bar senong kadum, kalau pentip paidbah, ba ka ksha Chympe Falls, kan long ka khang sngi, haka ni taiaw, kata haka arsan tarik, bat ka arpun tarik jong ni benai Desember arja arpusan. Na kalian ki artli ki bar senong ki lapan ma bro, na ki paidbah, ki balapen kre, ban wan, syaka ni jaka. Ya kan ni larai, bala shimro da kabaran lang nakadaw babon kampalat ki ba shong shnong ban lek men Christmas kumta kinam laj setia ban lek pet ban pen itu ru yaki Bri U jaka bakin bo kali ki ba shong di dukan ki guide bat ki we ru kinam la ban le ikani ka kam hakate ki sngi ki bala pen mi hate hajarang kumta la pentip ban priang sngo bha biang pat yaki bayat kai swari na do kar punyo torik jong niu banahi lakan turu iaphi ki paidbah bag phinia lang bat kashnong hakite ki sngi ki balapen bana banam dan kata ka jing yalam paidbah bat balak khang syaka ni ka jaka ban le jong okai